ha ka kerteng pa marukun banomen sim bakut amen ko blay try kan rat mela pha ai lau jong khun jong me u Jesu Christ leng ba ka tin jong me ulawan long do ban u shong sa ban ngi na mar ka ta daw ko kan rat na ka bo de tin jong me ai ba un la ban pin im ya ki men sim baro un pen lai loj ya ki ba sha te sha khum ha ka pop ka san ka jing lom rao jong ni ka sla par thai nama kata ko blay try kan rat ka khu ya ka ni khlimat ba ka ni ka tin jong me kan long pan sei so ha kan chi im jong i wei bei wei ya ka ne bro i pan leng bau khun jong me u Jesu Christ u try kan rat jong i amen ha ka ni ka khlimat shwa bangan kren happy Tungin sengap ya ka tin jong u blay ka ban sepule ka pedeng jong i balashim na ka shiti shak Hebrew kalenong ka basaw de khot ka bakhatar bat khat lai da shisha ka tin u blay ka long ka ba em bat ka badon bor ka kham nep ban ya ka nu ka wai lam aliang serti ka prung jiliu bat ka phia anuat ya ka men sem bat ka do anuat ya ki mat bat ki kleng ching ka bishar ya ka jing perkhat ba ka jing tmu jong ka do anuat amdan ei ka bari na u ki baro ki long ling khut ba ki pau ting kreng ha ki khmat jong u how bang i day ban ai jing keng ka tien u play ni song u ya u play ko Pakistan ba ie ko paralok prajor baro nga ai khu play phi baro ka basngap mia ka ni ka YouTube khu play ka pange ya ima kan tu pasa ba wan ring ya ka ni ka video ha ka ni ka por ka phang paneng jonga bangan kren ha khmat jok phi ka long em ya ka tien jong u play ba ka tien u play ka sa pen lai lot ya phi baro ni ki kristan ni ngai scam ba ni so thu ba Jesus Christ u play ka tien jong u play Hagabas dang juga percay kaktian kaladon berublay berkalong ublay kaktian kalawan long do berkalasong sa bani gospel Yohanes iwe kat saw Yohanes bakhuat ulong bau Jesu ulong kaktian jong kacingim sti benengkong jong Yohanes iwe kani kaktian ublay kabalawan long briu How Jesus Christ ka don tang ka way ka jing tmu ba ka jing nuot u Jesu long ngalawan ba pinyo ya ka jing im ka ba pura Yohanes chipo Athanasius ba khot ha ka jing rwai ro jing u ya u blay u long ka tin u blay ka penlong ya nga ban im bat om dan ka ba pela ya ka ni Kamen simbril ban im lada ka tin u blay kam don u Jesu la pelai lo ya bon ki bril apratei leng ba ka tin jong u la pen kot ya ki bapan ki batko ki basanya lengkot ba matla ba kelot ba shong soi ba ki wei ki jing sha te mrao leng ba kakten jong u gospel jong Yohanes pra life ar kong ka jing shisha ka sa pelai lo ya pi ka jing shisha kan sa pelai lo ya pi dai tang la da pi bu ya kakten u blay hakmat jong ki ai baro kakten jong blay ka dai belong ka tolong jong ka jing im jong i habang yo snow bahaneng is ngau diao ngi kot ngi pang larang i kendu ya ka jing ka jing im jong i berbor ngi dei ban chania ha ka bor jong blay kakten u Jesu ka long ka badon bor bat ka mission jong u kala pen shisha na gospel jong Lukas saw
ขัดเรียวขัดขันได้กระบองเหม็นเสียมบะขวดจงตรายอุดรหางาหลับเป็นเสลยังงาบัญญัติยังก็คูบอร์บพาหากิบดบหลับพายังงาบันเป็นบนายก็จิงไล่ลวดหากิก้อยดีบันเป็นก้อยอีกบมันนามันเป็นไล่อีกบาชาบันเบนอุจิสูลาลาบันเป็นเด็บยังกันนี่ก็มิชชั่นเรื่องบากิกัมพลาบาวลเนหากันจิเอ็มกิบริโอกันนี้กันจิงทอบาพิอสเงากับอุรลงมันตากันสงีลูกาสาวอาร์พูเวจิสูอุเดย์กับเตนกับบับเป็นไล่ลวดหากจุดังกับบาริมนี่ไอ้กัตุกันนี้กุมโนกิโตบลเอ็มยังกับเตนอุเบลบัดกิโตบอมเอ็มยังกับเตนอุเบลอุกันบัดอุอาเบลอุกันอุคลามเอ็มยังกับเตนจูอุเบลอุกลาลองน้องเป็นยับเรียวบัดวลองมราวระบอร์หากจิงเตียงอุอาเบลอุเอ็มยังกับเตนจูอุเบลวลองบัชบบาบเบ็ดจิงลองอุลาเป็นไล่ลวดบัดอุบักเมนบระบอร์อุอับราฮัมกิตับเจเนซิสลน้องขนาดไว้ขันได้อุอับราฮัมลสงาบยังกับเตนจูอุเบลลก็งูบัดละเอ็มยังกับเตนจูอุเบลบัดละเป็นไล่ลวดยังกับประเทศจอกิปายอิสราเอลบารออุโมเสสเอ็กซ์เดสไลน์เนียวดุขดาร์อุโมเสสละก็งูบัดเอ็มยังกับเตียนจงเปลยบัดละจอบบัดเปลยลอยยังกิปายอิสราเอลบารออุจอชัวละก็งูยังกับเตียนจงเปลยบัดอุลัยลามยังกิปายอิสราเอลอุเอลิจาอุสงาบยังกับเตียนจงเปลยบัดละเปลยลอยยังกิปายอิสราเอลบารออันนั้นกิเปลย์เท้ามันวันล้ำยังกับจิมานียาวเปลย์บัชิชาคิดบันทึกของกิสเอ็มขัดพระขัดเนียวสาวเพลกับจุดเด็ดกลับไล่ลวดยังกิปารารีมันปราจัยดังกับจิงเอยาวเปลย์มันกับจิงสงบยังกับเตียนจงเปลย์บัดกลับจบประชายังกินองชวนจุดเด็ดขัดไล่อีเวทขัดพระกับเอสเตอร์อุเปลย์ลับไล่ลวดยังกิบริวกิบาชานีอาอูbaka Esther kala shania au play bat kala play lo ye kiju na ka jing long mrao Isaiah andriu iwe ro khalai ka jing khot chung play ya Isaiah la sngap ye ka tien chung play la play lo ye ki pai Israel u Jeremiah iwe sau ro khat khandai ka jing khot ya prophet Jeremiah play wang ai ka bore piบันรัดบัดบันเป็นตัวบันเป็นจัดบัดบันเป็นขลมบันเตยบัดบันทุงบัดอุจจาระมายาหลับไหลลอยกิบริบรอเลี้ยงบากักเทนจงอุบไหลอุโปรเฟตอิสเกียลเดนองอาร์อีเวดูชิเพลกัจิงคอดยาวโปรเฟตอิสเกียลโปรเฟตอิสเกียลหลับไหลลอยกิปายอิสราเอลนางกัจิงลองบามุตลับเลี้ยงบากักเตียนจงอุบเลยหากจุดตั้งมาทำไมบารอกิอพอสตอลกิสตันเป็นคงกิลาอิมยังกักเตียนจงอุบเลยบาดกิลายอยังกัจิงเปลายลอยบาชิชากุมมาธิอุสขันได้ขันไลฮาบาวเบลรักขอดยูมาธิวบันเปลายลอยยังกิเบรวบ่าวละเงยบัดละลองชิชาบลังเงยเอาตรายบันดุปลายลอยยาลเดบันอีกิเวเปตรุสบขวดดักจิงเกรนยังกักเตียนจงเปลยลาลาบันเป็นเงยไล่หายจานงวดชิสงีบันละเป็นบัพเตสยกีบัดกิลาไล่ลอยดชิชาบันลองกิคนจงเปลยอุสักยุสอุบริวบักวานอุนองทอกอุนองชุกอร์บักันดูยาวจิสูลักลาอุบริวบบุนบาสบุนตัมแล้วก็บอดยังกักเตียนจงอุบเลยบัดละเป็นไล่ลอยอย่างละเดบัดละลองอุบเรียวอุบัติทำไมอุปาโลสบุคคลอุลักละลองบ่หมดบัดละเอ็มยังกักเตียนจงอุบเลยบัดละลองอุน้องเป็นเอ็มน้องเป็นไล่ลอยยังกับเจนเทลบารอบัดน้องเป็นไล่ลอยยังกับเรียวบารอจองกับประเทศกับบอดจงอุตรายจิสูลูกาสาวขัดพลาดขัดขันได้กระบองมันเสียมจงตรายดันหางาหลับเป็นเสลยังงาบัญญัติอยากขบอบพา
haki bedok ulapa yang ban pen benar ke jing lai luat koi di ban pen pe ki ban la ban pen lai ki ba sha ban ben deu trai chi sha ulapen benar yang ke tin jung play lai la bi kubor ba bha ba ro ki banget ki la yo ai ke jing long kun play da ka bo jo ka trinity ba khot ulapen long ki bai ba thamai utra Yesu lapen i ki mana lapen i sngau ki ba kelut ulama bi ki nong pop la be kra di ki sut ki krai ba ki bo ki jing dum bara da ka bor jo ka tin u play ulawan rai ka jing em ka bapura ta ka dawa ngalawan ba pin yo e ka jing em ka ba pura Yohanes sipau Kamaria nadu ke por bawangel Gabriel lo penbena haka bakan long ka kemi u Jesu maka kala jubab hakmi ngalong ka sekri utrai to kan long hanga ka kum ka tien ka ba malai kala long ka nong plai lot ya ke nong pop bakitu ki ba syania aka makata kumbang yas ngau meni ya ka tien chung play habas dang Siti Hebrew lenong sau kadar anu kan lai dasha kaktin ublay ka long ka baim ka badon bor ba khamnep bani ka wai lam aliang serti ka prong jelew ka pelai lo ikiman sem ba ki donot ki mat ba ki clench ing ka bishar ye ka jing prakhat ba ka jing tmu jo ka donot don e ka bari na u ki baro ki long lingkhot ba ki pau ting kren haki kmat u haba ini bana jing ken ko paralok Pakistan pe e baro na wer khot ya pia kan ka por jong kan chik pen kre na ka betang ka Christmas bangin im ya ka ten u blai khnang bang dumla ban pelai lot ya ka jing im jongi badro ya ka jing im jong ki wei u blai badon bor baro un kar khu ya pi baro ukpa badukon But umen sem bakod. Amen.